Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha biang ïa phi sha ka YouTube channel ka jong ngi. Te mynta ka sngi nga don bad u. Mane? Makoi. Makoi bad? Dion. Muli shano? Ngi shah ïa Jidan School. Jidan dei uei phi sia? Dos. Dos. Te mynta ka sngi i Leon bad u Makoi ki ïoh shuti. Te Jidan long school, te ngin leit surprise ïa u Jidan sha school, leit shaw school ki dos ïa u Jidan mynta ka sngi. Te ngin sa peit reaction jong Jidan shibit. Te sa peit kane ka video haduh ba da kut, ngin sa ïohi ka reaction jong u Jidan ba ki leit shaw school ki dos. Phi la ju leit shaw school ne em ïa Jidan? Em. First time em? Ha. Phi excited ne em leit shaw school? Ha. Okay, te mynta ngin leit noh namar u school 2 baje, te mynta la 1 baje. Ngin ïa ïaid da ka kjat, ngin leit challenge namar ngim da kali re mynta ka sngi. Te ngin ïa challenge bad kine ki khyllung namar ki la challenge ïa nga. Ngan lah ne ban ïaid kjat, ngan lah beit. Shaduh Happy Valley mynta ngin hap ban leit. Na Nongrah shaduh sha Happy Valley ngin ïaid da kjat. Biang em? Let's go. Let's go. Ïa, hena. Ïa leit noh. Ïa dos. La rah shatri dos. Yeah. Let's go, let's go dos, let's go. Ïa dos, ïa. Mynta ngi hap ïaid nangne ba ïaid shortcut. Ïa, ïa dos, ïa. Ïa. Ïa beit nangne dos. Ïa. Ïa dos to. Te nga sngew phi u sa wei dos un wan em? Ha, ki sa dei nang don. Oh, utei hangtei. Hi. Ki dos jong Jidan. Hi, shaw school i dos. Ki shaw school i dos. Ïa. Dos jong phi em tu, Jidan? Ha. Ïa. Ïa peit reaction dos bit ma. Ha. Mut cross ni ka wah. Ïa. Em, ïa, nanti, nanti gitu. Phi shisha jan ïa? Em. Ka shadut na ka sha aïu na kane? Shadut ni shadut. Pat ka la long la ki la mix ka la. Ka, kita sa jan ni. Let's go, bud, la slem. Ya. Mynta la poi hai mynta. Mynta la poi la palang am. Oi. Oh, la wan skuti. Ya, ya, shrut, shrut. Ngi lah beit ïa ba ïaid kjat. Oh, lah beit. Oh, hap lah hap ïaid kjat. Lah. Ya hap, ya hap. Makoi, ong pat da lah thait. Em. Thait da sa. Em. Kumno mynta? Ba ngi la bam sa mynsiem shibun. Bam sa mynsiem? Lawai, da bam sa mynsiem shi kynñiat. Oh, dei la dukhi ma. U hap ruh shi bam sa mynsiem. Oh, dei kine sha la khlaiñ ïaid la bam sa mynsiem. Nga ruh bam noh sa mynsiem shibun shibun. Ngan khlaiñ ïaid. Huh, thait nga te. La surrender la hap nga. Huh. La thait. Tang ba ngi la ïaid shortcut, shortcut beit. Ma, ban kham poi kloi. Ma ïoh slap, i kumba dang ruh ban dang slap noh. Te kine ki babies ki ram ne. Hi babies. Baby. Chal. Kane dei ka skul nga. Kane dei ka skul nga ba mynshuwa. Kane? Phi skul hangne mynshuwa? Oh, wow. Mynta pat phi leit skul haei? Ha Hubert. Ha Hubert. Okay na. Poi madan ma? Don dohkha. Don dohkha sa? Itu, madan ba saw ha. Shane mynshuwa ngi. La shit. Hey, la shit da. La shit. La thait em? La poi shano? Sha. Sawlan. Ajan super carry. Oh, la jan super carry, oh. Dei hap. Ka dei nang kuta bang sia. Ka dei pat da. Te mynta ngin poi hangne, ha? Hangne jan super carry ma? Jan super carry dei. Tang ba ngin ïa rung shortcut noh nangtei ma. Nangtei ngin rung shortcut. Nang ban poi kloi. Nga te nga la thait ha, la thait em hap. Wat thok shuh, wat thok shuh. Nga dang thait ma. Wat thok shuh. Nga dang thait. Pei koi la si thliet. Sa spah mynta. Ai dos. Ya, ya, ya. Poi thur na, poi thur na, poi thur na. Ya dos, ya, ya. Kita ngi ïaid nangne, kita ngi ïaid nangtei. Phi kita, phi kita, phi kita. Macam ni ya. Hai biang shortcut nangne ma hap. Wei hap la ju wan dei. Ya, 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 ni ya. Ya, kjat ni shortcut. Te kane ka dei ka dong pdeng shnong. Ni. La ïa thait em sia? Te la surrender em? Shaw dos, le shaw dos. Ong ïa nga ym lah ïaid, ïa lade mynta me lah ïaid shuh. Ap lang. Ap lang. La thait. La thait nga. La thait phi. Te mynne rah kali sha. Rah kali. Te sia klum lang. Oh, no, no, na siam lang. Ajan poi ta dam. Ya, ya. Ya, dus ya. Phai shane sa, phai shane. Phai shane sa, ba ngut. Phai shane. Shi dus, jas. Balei te wi dus phi, phai shane khmat la. Shi bit wan su tu wei te la kuma khlieh ma. U dus jam psia ba dei sha skul. Phin khilai ïa ngi, ma koi. Hai nga dep khilai ni sia la. La khilai um lion me la khilai wai wai ïa ngi haduh ba ngi la ïa kyrthat ha madan ba la ai samken shibun ha. Am dei hospital. Ba nga la khilai ni sia la. Lu pisa. Te mynta so uli so ma koi ma khilai. U la ta te. Ka best bha shane ka pyngngad bha em. Pyngngad ne em shane. Pyngngad bha dang long dang dong dieng dieng ki dieng ei te pitu. Ajan poi tat hi. Kine ki pat ki lai i angan naduh mynne. Ngan tip shuh. Ha? Mih khlieh shuh da. Subang dei. Dei shuti biang wan biang nang kumno na? Wan biang kita. Wan beit. Monday ro, yes. Okay. Monday. Saturday. Biang beit kumno, bun ïa u? Bun masana. Ani, tu te u la wan da ïa masia hi shibit. Yang mas ong te geli ngam te bra. Te bra. Peit bun khlaw dei. La lap kama peit ka dur jong u makui la lap kama peit. Ha? Tension dur spang. Am phi. Don ïa u ta haba don Jisu, ju don kita. Sngewbha. Te ngi la poi mynta ngin sa pyni ïa phi. Finally ngi la poi ah. Finally ngi la poi. Ïa me mare ïa. Ïa me mare re. Ani parwa shang kong pelong ni. Mynta la pher ne ham. La ai rong te mynta peit kata ka gate entrance. Adus. Yes. Best best adus. Best best. Best dus. Kata ka gate dei. Kin ym shah than ban ring video. Te ngin shu ring tuh ma katba ïoh ma. Kin ym shah te jong sipai ban ring video ngin shu ring tuh beit ma. Buri sa mobile apa i. Kumno lem na? Buri thap mobile. Thap tu mobile. Ah, thap na ante. La. Kami na point tu sa sa ring video. Ta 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 boss, ta boss. Kaba ong phi kaba dei boss. Biang boss, biang. Kami na point pa na ring video. Ïa la shah bat ha sipai ïa te la. La tension da. Phi te sia shah bat phi te sia. La lap kama te sia phi. Bon cheh rute, bon cheh rute. Cheh dia phi te. Te te ki shah bat te. Kata ka skul jong Jiden Kendriya. Ni em nang kynnoh shuh te Happy Valley Shillong. Ïa na. Ni la poi mynta. Ni la poi mynta. Te dus. Shu ong kumno dus mynta tu. Shah bat na ne. Shah bat na. Ngi arngut. Shu ong kumno. Class U. Class U. Shu ong kumno. Ngi ong class 2, class 4. Kyrteng kumno phi la kylli. U la kylli kyrteng ruh. Phi la lap kama ne mynta. To absent tu. Absent tu diat. Phi la mana kamara. Kamara. Mara. Nga man phi la shah kem jail la phi sia. Mana? Ïa phi sia arngut. Mahap, ba la shah bat kin. Te la poi mynta kane ka skul Jiden ne. Te ka gate ne. Ni ki bus ni shibun ha. Mynta ngi la poi ha ap sa 5 minit ïa Jiden. Ama pan pa wai re dei. Katu ka gate hangtu ka dang khang. Te ngi dang hap shong habar. Oh, la khongoi la ko ap i pela u dus na. Apa u dus? Dus pa wai te la u dus ma. Hap. Ani phi kita? La dum ka bana. Phi kita ki kita. Ashni sa. Excited pela u dus. Excited u dus. Te. So. Kaman kan na. Ban Million meter. Phi la mut kawei shi lak. Ani pat na kawei. Tip se. Tip. Kumno phi tip? Thank you, thank you kine ki friends jong phi. Thank you. Let's go. Ki friends jong Jiden na? Ki friends jong Jiden. Bye. Ki friends jong phi se. Let's go na. With fans. Oh, ki fans jong phi. Bye. Jiden, phi la bai te phi phim bai re? Ta, ta ïa na. Ta, ta, watch out school. Lai noh, rap mynta sngi birthday. Birthday nga. Bang birthday nga la. Oh, January na. June. Oh, June. Te birthday u hap la Jan, January, February, March, April, May, June. Te u hap khie lai noh ïa ngi mynta sngi. Ma hap. Te la kit da ka pla. June na July. Wat lehkai shuh u hap la kit pla. June. Wat leh, wat leh tension dur re, wat leh tension dur re. Namar ba mynta phi hap ban khie lai ïa ngi. Te da, ei, ei, dos. U hap ban sa khie lai ïa ngi mynta sngi, kmen ne em? Yay! Pasi se. Phi la kmen ne em ba u hap ban sa khie lai ïa ngi mynta sngi? Yay! Wan phet, wan phet, wan phet, wan phet. Wan phet. Jiden. Jiden. Ïa ngi miss mynta ngi sngew. Ïa ngi miss. Nga ong ak ba nga ong ïa i miss la wan actress mom jong nga. I miss ong kumno ïa phi? Ong say hi to your actress mom. Ih, la ïoh fan de, la ïoh fan de em ha skul shibun ha. Miss the big fan jong phi em. And thank you, miss. Thank you, Jiden. Miss. La bam ïa u. Ïa nga. Cheers, wei. Bam junk food. Chalo, chalo, chalo kali. Chalo, Leon. Okay, ta, ta. Up. Phi thied wei. Chip sat bad ni te la surrender ma. Ñiam te la ra. Ni te bam da lumburi. Sat pula. Nga la bam lumburi la sat. Ym sat la. Lai duh dih sha, lai thied jingbam sih, lai duh dih sha. Hap dih sha shi ïeng ma. Te mynta la slap, la jan poi ïeng tat ma. Te ngin shu pynkut noh ïa ka video jong ngi tang hangne, lada phi tynnat ka video jong ngi, please share, like and subscribe. Bye bye.